kum ka tu ka jingja mah ka jing kama jong kalong na sora sha shilong de ba akato kapor yo passenger na shilong ban le sha sora nang tu pat anap an bu biang yaki sha ni sha shilong de hadien kata dala poi hangni shilong marne ralbang de abangi dang ya suki kadon ka jing blok de ngi ya suki de kadon mo ka jing ya dung kali kumne kumtai de aga jing ya te ngayala de bang de ngahaban rong sha Anjali te ngarung no sha ka site ban sha ka site Anjali ba ngan kamsop ban rong situ sha kalat de itai wei thari ba de na sendat jonga sha phang Anjali de ngala longi ya rangkat kan tu abalat te long ayo jakat te long prung sha khmat jong i kan de kata por syutim dakasi ba jangai ong ya akas site la jong te ngapat pas ngap ya te ayat bet dah den tu pat idung ma iwan hajan ngai susah bet kayit